Kini ketika All India Radio Shillong ka khubor ban puli di kasan li jana kimat bakong san jong ka khubor. Penbena ke Election Commission jong di India ia ka tarik election banjit eu presiden bakhan ri jong di India. Kuntu Menteri Berim jong ka tnat ka koi ka khya uba EL-hek ia ka sarkar ban pen urlong no ia ka Shillong Medical College and Hospital ka balasan dor na du shipos na menshwa. Sedang ki biang ka jingpang COVID-19 hari India. Khat wingut ki bidang dan pedang geni jingpang ha Meghalaya. Bat lengba ka skim Agnipat on penrum kam sipai yegi samla ha katrat Armed Forces. Ki khubor ki babnya. Ka Election Commission jongkori India kala penni ye ka jingpen bena na ka benta ka election president ka bakhan ri jongkori India. Ka jing thap kerteng yegi kertong ki beni aireng ha kani ka election president jongkori kan sedang kala sedang bat kan kod ha ka arpunai tarik menta unai kajing thap vote na kebenta ka election president kan nong ha ka khat pratari ubnai naitung uban wan bat kajing nyawi ki vote kan nong ha ka arpui tarik unai tung ka samai tarik kam jong president Ramnath Kovind kan kod ha ka arpu saw tarik unai tung 8,000 arpu ar kajing ji de president bethamai jong kari India kan long lamba ka secret ballot da ka company ka bakat kun ki kendon jong kari ti sanchar kari ka sarkar India kala ong ba ka jingde ya ka jingpun trekam ya ka 5G network saki company ki ban pentelon ya ka jing trekam kan long ha ka arpun riutri jong benai nai tung ban wan katnat communications jong ka sarkar India bat katnat telecom kila peni ya ka jingpun bena khot application na ka benta ban sedang pentrekam no ya ka 5G ha ka ba katnat communication kala ong ba ka sarkar hapo ka jingilam jong menteri rang badu Narendra Modi kay le minat ban kunjo e ka thong ban penbiang ya baro ki pa nong song snong jong kari ya kilat penia so lang ba ka jing sakri ka telecom ka ba klan bor ka ban la trekam kat kung jing dawa ka por bat ka ba ki pat ba salensar ken kot bor ban siu Menteri Berim jong katat ka kot ka kya jong sarkar Meghalaya uba EL-hek ula kentui ke sarkar jela ba kambi ban penslam shu bantai no ya ka Shillong Medical College and Hospital ka balong ka jaka ai jing sumar ka banlong ru ka jaka puli doktor ha ka jela uba hek ula ong ba ka thong ban yo ya ka Shillong Medical College and Hospital kala long na du shipos na menjwa hanrei empat ya idak kat hadu kini kisngi habai kran bikin ko thai khubor uba hek ula ong ba kani ka project kalong ka ba dan kam e na ka benda ka jela na ka daw ba ka jela ka mat jing e ha ka ba penbiang ki doktor ba ki specialist haba bun ru ki doktor ki lanang song that na ka kam man la usnem uba hek ula ong ru bala da pentut ban pendap ia kani ka project ka jela ka jongi kanam lat na ka jing e jong ka jing duna doktor ka office jong ka Indian Meteorological Department IMD kalapni ye ka jing maham bakan don ka jing jur slam ha keleng ka jela Meghalaya ha kini ki laisngi ki banwan bat kala ajing tip ru Shakabor penya district jong ka East Khasi Hills bakan tho sikit na trekam ba pher ban kuntu ki ban long ki ba pit ngor bat ki bala kre lepa lada don kinu ki jinglen shop ne ki bor mariang da ka jing maham na ka IMD halor ka jing ther la ba ka bala banjana do ka khat riu hadu ka khat pratrik menta ubna ka deputy commissioner jong ka East Khasi Hills district ka kong Isawanda lalu kala ada ka jing tho sha superintendent jong ka nat pulit sha ka nat lipding sha ki BDO ki SDO PWD, DTO, MEECL, bat syakatnat Civil Defense and Home Guards. Ban hukum iki bakin long ki bapit ngor, bat bakin penkri lepa ya baro ki jingdan kam, kat bakum katnat trei kam ka jongki, ka baki ki don. Kanang bakin la ban ai ki jing syakri ha kapor ka badan kam kerki. Kadi ko kubor ka wan shiphi na ka All India Radio Shillong. Hakabayday ba kajingpang COVID-19 hari India hanen gasngi layo jingken bagi beri belayo thamai ya kani kajingpang kilong prahajar praspa arpo arngut da kajingki jong kani kajingpang hakikat tu kat ni ki jela bagi Union Territory jong kari
Da ka jingki biang jong kan Jingpang hari India ki bidang don na pedeng ke Jingpang COVID-19 menta kilong 10,000 rius pa live nyungut. Ka jingkhen jong ka jingkot na kan Jingpang hakari kalanang hiar kabala poi menta saka kandai pupra poi henriu na ka shispa. Hakwai pa kaliang na Meghalaya sa henriut ki briu kira yo thamai ke Jingpang COVID-19 bat baro ki bidang don na pedeng ke Jing Sumar na kan Jingpang ha ka jela menta ki don khat wingut. AOC in C jong ka Eastern Air Command Air Marshal Dilip Kumar Patnaik hendak sengi ulu pentip sekitnat patai kubor halor ka skim penrong kam sipai kaban kring yiki samla jong kari India baken trei bat ajing sakri hakatanat sipai Armed Forces lembaga skim Agnipat kabala ajing menjur dangsen dak sorkar India. AOC ulong baga skim Agnipat kabala sangdur ban penlong ya katanat sipai Armed Forces kabaklan da ka jingdon jong sipai ki berang samla bat ki berang klan kan ajing mentoy hakilai tiligi kedan kanang ba kari kan don nigi samla ki belat tebet bah ha ka jinglong renti ha ka kunhun sipai ka ban sim ye ka jingkit kli bante la kari ka Ying Bishar High Court jong ka Meghalaya kala ay hukum ya ka jela baka de ban penti kena ban dalek khut bat hakarukom ka badan akor haka ba penyap ikimrat ban bamdo bat haka babu ya kido ki bandi hakidukan ya kan ni hukum ka Ying Bishar kala penni hadien ba ka sorkar jela kala depan pha ya ka jingtho saka High Court ka ba penpau ba ka sorkar kala sim ya bon ligi senjam ban penti kena ba yakimran haswaban syodo lale hakar kom ka badai kat kum ki kendon kani ka jing tho na ka Ying Bishar Meghalaya High Court kalawan hadien ka jing ujor PIL ka bala ujor da ka Gaw Gyan Foundation haka si baar bat ka Ying Bishar la kren da ka baong ba ka dor ka ba isat met jing kimrat bala kho sni kisnir kisnam bat ki kli merat ki bala ot pendukun ki ba la ban yo i hidukan de do kidang yai beteng ka Ying Bishar High Court ka penpau ka jingkermen ba ka jela kan sim ye ki senjam ki badai biang ha ka bede bat ka ni ka kam kanang ba ka jing dido kan long ha ka rukom ka bakhut bat ka ban om kta ye ka jing sngau ka jong ki pat ba haswa ban penkot ye ka khubor ki mat ba kong san sa si sen pat penbena ke Election Commission jong kari India ya ka tarik election banjit yo presiden ubakhat ri jong kari India kuntu menteri berin jong katnat ka khoi ka khya uba AL-hek ya ka sarkar ban penurlong no ya ka Shillong Medical College and Hospital kabala sandur nadu shpos naman shwa sedang kiubiang ka Jingpang COVID-19 hari India khatwingut ki brandon ha pedeng kini ka Jingpang ha Meghalaya bat lembaga skim Agnipat on penrung kam sipai ki samla hakatnat Armed Forces kat tu ni ka khubor lakun kablawan shapi na ka All India Radio Shillong